Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bamenta kasngi. Hadin bakabjing menjur ka sarkar ban pentrek kama ka CRPF bat CCP habaro ka yeng ka shri ka jela ka seng kongres ka badana kaliang persya ha ka sihil Autonomous District Council kala persya harkit hardangi ka jingle ka sarkar MDA. Kaseng kongres ka badana kaliang persya ha ka jingelam jong ba PNCM MDC mau Carpenter bat uba ro ni Willingdo ki bertani ka sarkar ka de ben penpai biang bat ki kerpat ru naulat ka jela om ban ai muhor. Ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA ni kasngi balang kala menjur ke jingpen benapat ba ban penterkam ki kendon jeng ka Code of Criminal Procedure ba ka Code of Civil Procedure habaro ki ying ki shiri hapok ka jela. Nakaliang kita ki MDC ki persya lada ka Sarkar ye kayu right ban penterkam ka CPC bat CRPC kalong kumbas loit no ikabor ka ikhtiar ka Khasi Hill Autonomous District Council. Lada ka Sarkar jela kan syakmat ka bahai ka District Council ban khang khadep no shisenden. Kum ka jing penbuat ka jing pihak purai ka judiciary na ka executive ba da pentrika mi ka buar bala penkub buram da ka proviso jeng ka subsection ba ar jeng ka section ba ningkong jeng ka Code of Criminal Procedure 6000 khandai spa new Pulai Act 2 of 6000 khandai spa new Pusau ka Sarkar Meghalaya ka sngoba ban pentrika mi ki kendon jeng ka CCP 6000 khandai spa new Pulai syaki yeng ka shri ka jela Meghalaya. Nakaliang jongi ki MDC jongka Kongres bahap apa ka Kongres PP jong Khasi Hill Autonomous District Councils hadin bang yo jing tip ba menen ka kabinet kala approve ban instruct governor nak bantaban notify ya gas CPC bat CRPC abro ko state nakaliang jongi kerki wilayah kendo lang katukan ingut ki MDC bagi suri ban ai ka jing keren bo jing pensya ka janmit kerpang ka jini bakani ka CRPC bar CPC kapan penterikam hap utusam jong ka Khasi Hill Autonomous District Councils kendiat shwa pengin penpau ka jing persya ha jini de baka jing penterikam jing temu juga sarkar ban penterikam ya ka CRPC bar ka CPC ha ka state ka jongi khamtam ha utusam jong ka Khasi Hill Autonomous District Council ngasuka kendiat ban brief ya ka tenrai kumnu lapen kha ya ka District Council Court ngathai piti ba nadu ka por British ki hima khasi ki jongi kiton lagi jong ka kiton ka bishar ba ka senshar kabamut ka bishar ka hap haka jingedei bat ka judiciary ngathai piti ba man swa ki don ki muktiar ki bangi ong haki hima khasi haki shnong khasi ki jongi bat hadin ka bagalia Air India ka yo jing lai luit no British 1947 berhadin bala kisim kihima khasi kisain dia ka instrument of accession and annex agreement tapi pule bha ya ki paragraph ha ka annex agreement kadon ko paragraph ka baong ba ka jide berka bishar ki code deban ha papo ki hima khasi baka jing yasanya ka instrument of accession ka deru ka wei ka daw ka long ba ban penahap ya ka bishar hapo gini ki Khasi state ki jongi wat ka share on major mineral minor mineral lanang pendrit yang ka District Council dementa ka jing persyang ban penteri kami ka CRPC CPC haka state baro ka wei claim exam yang ki tribal area po District Council ka pau shai kumta hoy nga suthu baka state government ka jing bakla ka long ba ki permi ka District Session Court kabah ka jing sisya katkum ka constitution paragraph 4 and 5 ki District Session Court kinumla bandel barkinu ki case ki bari among the tribal tementa ki tongko ki cases ki ba ki District Session Court ki shim ya ki case among the tribal haga bukut ndapai ka constitution kamsha namar ba ngimpat penteri kami ka RPC bat CPC dia ka bukut ki jimut jongki kalong ba kenang ba kinong functioning kini ki District Session Court District Session Judge notify ka RPC bat CPC klaim perkhat pad dia kai ka bangsta ya ka District Council kamde ba paksta ya ka District Council ka sta ya ka sentiment rukom perkhat jongi ukasi ngamyakan berkata tangi ka District Council ko
ngai keren ya kajing tna ya ka sentiment ya kajing snow melung jong ki breu ki jongi iba wan ha ka annex agreement la mention ha ka wai ki paragraph baka bisyar ka di bandon hangi tidak ka bisyar ka baki la kmil enti da ki arpusan hima ki khon ki hajar jong hima kasi ha ka annex agreement kapala besu dawi kinong thaw ka section ha ka paragraph 4 but 5 ban burong make annex agreement bar benta ban kni no daga central act CRPC act bat ka CPC act daga badu aweno ini ka ta ka sentiment jungi pai ba that is number 1. Number 2, ni long very unique in tradition in system in practice lagi district section code niladon ki village code additional subordinate district council code haki hima but district council kanang kham syurkom kandiar ka jadi ka fees tikum tangi bersai kan ni bagi kwa bala kumnu ke government kan riluk biang ini ke kam ban ben phai biang sa kabinet ban kabinet kan syong biang ban perkhat na ke benta ban menteri kami kan ni maka jingmut jungi kolong ha jing shisha ha jing dei bar ki tribal area under district shidel dei ban exam ya ka CRPC bar CPC ai baka district council code kan menteri kam ya ka CRPC CPC in spirit namar ka admission of justice rule ke jungiru ka kan syai kata bagin del ye kisi RPC bar CPC in spirit teng so ba ka ai ke ba lale berus kata ka di benne kum tangi appeal sia ka request ya ka government bala kumnu bakan phai biang pensyong ye kabinet na ka benta ban plai yangi ki bahap apa ka tribal area na ka ni ka CRPC bar CPC kabong assembly of constituents debate kilapan kha ka district council code haka paragraph 4 but paragraph 5 jong ka khasir or jong ka 6 din constitution juga di India ka jungi kabakran syai ba kino ki cases khamtam ki bay dei but hapo uput ustam jong ka khasir jong ki district council dei bandal hapo ka district council code but ka haka por bangidon ka United Khasi Jati Hill district council lengba ka United Khasi Hill Jati Hill district administration of justice 1953 la pentri kam habor uput usam jong ka United Khasi Jati Hill district councils but hakikut jong ya po district council i pentri kam ya kinu case ki ba don jinge dei but ka criminal cases but kum juru ya ki civil cases in spirit but pikir mau bah menshwa la don kinu ki cases ki ba poi haki district session court ne haki district magistrate borobor ki refer no ashapo ka district council court handai kane ka jing themu jong ka sarkar leng ba ka kabinet ka bamenin ka baong bakin notify na ka banta ban pentri kam ya ka CRPC bari ka CPC bandel ikini ki case CPC berkiwai tiladang ngim ai bor hagi district council court bandel hagi village court karkum ka administration of justice rule 1953 kan ta wat hagi nung gendong ki jungi kinong gendong ka bakut kin haban le so district session court kaban ta ya ki hagi bapun ki benta terang ong baka jing pentrai kam ya kan ya ka ta ya ka jurukom perkhat ya ka sentiment jongi nadu menshwa nadu per British kabangila apen syang nurim baka bishar ka di banong ka jongi tetarau ngi ong ba kan ka jing temu juga sarkar ban pentrai kam kamut ba kan ta tang ka district council court ne ka ta ya ka jing snow jongi pai ba nong syong syong ki ba ong ba ka bishar ka di banong ka jongi kumbalong menta ka bishar kam hapshu hangi ka bishar ka hap hakiwei ka ba kinom so thoro ngatrai pe ba bon teng mat ki nong bishar ki lawyer kimda so tho bahai ka sectional khamtam kat nole ya ka practice ba ya ka tradition ka jungi tementa ba syong IT lut ya gini haki CPC ka district session judge leng ba ka CRPC CPC kan kita haki babun ke benta terang ba kajing kwa jungi kalau baka sarkar la kumno kan perkhat biang kan ni haki kabinet hoy le pikwa pentri kam ya exam iki tribal area on the district shitel
Tene da pim exam kan tak si boni ka sentimen ni doni. Lada hidup no ika bisa. Induk saya ka sensyaro. Kata bang tak si pun. Terang ni nagalang jungi ka Kongres Parti, nagalang jungi ki MDC juga Kongres. Yang nak bertanya justru jumpa. Yang ni baka hoy ka sarkar ka thong manla ki district, ye ki district session court, district session judge. Okay. Exam ini lagi ni case among the tribal. Kematrikan hak itu ki Bombay ki still tribal area. Kami bantrikan hangiga distribution area. Dengar nguskuak penrap kendian. Pi teng-teng yo ke state government jaka bakan kamyada ye ki right sungi kiba la enshrine under the 6th schedule. I kemak sedang man penduk. Dengi ijak menriurit pahan. Kemut keno ke jingada bang yo kedai lembah kini ki ai pedon. Te suki mentan players ngau lanang du. Kemut la dadu tengila syai ngasa sya nyom hau hepat ila yapen. Syai nuksa don ke jingah kerja. No nomor mata ngila kelak terekam ke CPC ba CRPC. Sebelum tadon jingah kerja pedang ki hima. Kat ke Supreme Court nombor kan mau ngalong iam kidon ki kies bang yap ya. Berai. Ke Supreme Court ke refer kumi kita ki kies syaka discouncil court. Syaka discouncil. Mentayo mentah kilala ban appeal ki court. Telada dai tang para mengi ke biang yo dai bekiu ki je pendri. Kelak mensau ke tengah skau kane kumba la keren I leader jung ILO leader jungi kalau ba ke kabinet kan hap perkhat bai kane nomor wat perkhat tang namta ini ipor ibelengkot perkhat ke kaban kata adin hambut telada ngidon ke discouncil baniada ke 6 schedule baniada ini telada lanang penduk bor suki kan jai ini kemudian saya kan don ke discouncil kabom don jumut su baniada ya ki hok jungi tengah so kita ki ingat so ke ne ke sarkar ni kum ko parti kongres ni ong ka bha ba phida bishar bha lada phi pat yo bha ki advice na ki constitutional ki legal experts bha ba shong yo shaka advice na ki mar ba shaptien kalong ba yo uchi minister ong klem dailut yo ki bor jong ka this council court amla masuthu apa kinela poisha shadoka CRPC ho in spirit mata new pusan snem hato ki this council court jongi new pusan snem duna mo marngi yo na do san phua